te kumba nanta kesni lelum ini banwan menyasanran ya kini ki arngut kinong ilam jongi samla wilbes penyang pada presiden ki isu Stone Circle bad i samla coming star Karsentiu pada general secretary jong ki isu Stone Circle halor kajing syakot hajir kajong ki namar kajing lej ban pej ban kemi ya ki kot kisla jong ki nong trei bar naki weipat ki jala ki bawan trei ha kani kadong kathan kajongi de nakaliang juga seng nyem smok her namar kumba kinong elam ki jongi nadu ki senam ki pamenchua ki jupen kenmau ki ju hikai yangi bahaba firung ki isu tetep basiliang ka kejat pidon surok pidon hamadan basiliang ka kejat pidon hathanat lan he patok namar katan kum ki dekat bat kinong elam jong ki isu ngem smok her ngem smok isu ya ki ni ki bakum ki kini ki jingja hanrei ke bang akwa ban ong kini ke por kalong ba ha ke bayede bat ka khana jong ka nongstoin ha ki senam khnai po hasua jong senam khnai po menchua ongni ha nongstoin kini ki dukan nadu ki dukan cha ki dukan di jeng di bat kiwe di ki dukan la sensar labat daki barjela hanrei hadin jong ka jeng ki jong ka seng ki isu bod hadin ki bobun ki jeng syak pensitom ki jeng syak kam jong ki dekat jong ki isu bat kumjuru kiwe pat ki rong ba hati te ki senam lala ban be kerat no iki bat ngilong ka senong ngilong ka jaka ka balaj na ki nongwe ki nong ar kadau kadai namar ka jing IT namar ka jing kindu jong ki long shua ki jongi kabang akwa ban ong kini kapor kalong ba ngi kilong mentang sim keliang ya kani kari ke bi jongi na kilong den jongi nomor kata kijing penting kijing pen semik lang ba kita ki an lang ba kita ki lat ki lenti ki befer na kinong ni bor kin omla satya ban khang ya kamen simile ban khang ya kamen sim ban syakri jong ki dekat jong ki isu compare la pi pentap ini daki Poland daki kispa teli ki mukuduma hanrei kejingele jongi kenang teng kejingele jongi kan sange namar ngitip bangile ikni ki ebro na kabanta banyada na kabanta ban penek musa bat khamtam bakajaj mereu kan lain na ki tersim jong kejing long mrau bat ka bakhadu na kantu yaki paradokot yaki unit yaki circle ki bafer bahadin nang ni nang yai penklain nang yai penrem cucu ka mensem ha ka bangin nang khanra cucu katba kata ka sarkar leng baki an ki jongka kanang penterha kanang kuat kanang pensitom ki dekat kata ini nang skun ha ka jingele pada ka jingekon na ka banta banda yada bat ban ai ka chakri ka bapaka yakari bakajaj bedreu kublai sibon tu ya ka ai nasna bakan no siliang kata rajur haba nyipek keleng beri kasih mata pengat pendon ikit kot jo kasang belai nakalian kinong batan klem pengat pendon iki kontraktor lane yakini kinong trei belaki bom biang kikot isla mangkiro kide kinong petkenyan pengat ke selang kiro nang bakan an kan melong ke bendok silian bat namar ba naliang kasang ingin ting kata kenat ingin ting ya takaru ngingian amata talawe kejaj bener kejemnya match perang kelur keri Islam ki isu Islam keri kasih perkawai